ke Jingpule ni kita abdul ternawi kala nong bashipo ke kot kalar wa Moses lakran hagi pai ba ong Jementa ku Israel ayu ke nyu trai blai jong pi kwa na pi lai tang penting burom yau trai blai jong pi ban ya ikilenti jong u baro ban iet yu u ban shakriyo trai blai jong pi dakat ono jong pi baro badaka mensiam jong pi baro ban rakhe ki hukum bat ki ahan jong utrai ki bangala hukum ye pi menta kasngi na ka benta ka jing bha jong pi hi akmi ka jong utrai blai jong pi ka dei ka beneng ba ka beneng jong ki beneng ka parthai bat baro kat badon haka kan ban utrai la i the men sim iki kpa ta men jong pi borla jiet iki khon ki siu ki bahadien jong ki ya pi ken na lor ki pai ben riu baro kumba kalong menta ka sngi to share namar kata ya ka do no jong pi bat wat long shu ki ba mutulop na ba utrai blai jong pi ulong ublai jong ki blai bat utrai jong ki trai uba kraw uba don bor ublai uba itrium ubom jusha shiliang bat ubom jubam sam ule hok ik yau khun swet bat ya kariu kan thai bat u i yau menter uda ai ya u kabam ka sa bat ka kop ka sem to le sbon namar kata yau mender naba phiru philong ki mender hari Egypt pidai benting brom yu trai blai jong pi pidai ban chakri u bat ban sno ha u badaka kerteng jong u phin smai ulong ka jingero jong pi udai blai jong pi ubala le na ka benta jong pi kat kine ki e ki bakrau bat ki ba itriem ki bagi khma jong pi hi kilio i hi kapa tamen jong pi kila le hier she jep tang henyeu phongot ki briu henry mentau trai blai jong pi ula pelong i pi pai belien ubalakat ki klur jong ka beneng kaktien jong utrai kasam ke bashispa sau punyeu ko Jerusalem to pendon burom yu trai ko Jerusalem to pendon burom yu trai ko Sion to iro yu blai jong pa ula pen skem mi kinar khang ki kardop jong pa ula ker khui ki khun jong pa na po jong pa ko Jerusalem to pendon yu burom yu trai u a jisuk ki khapu jong pa u a ya pa hadu phan hun dau keu baken sai tam upha yala ka ktien shaka prathai bat upantrai kam stat yala ka hukum ko Jerusalem to pendon burom yau trai upan pau yala ka ktien hau Jacob hau Israel ye kirai bat kirai bishar jong u shem la le kumni bat ki wei pat ki jaj ban riu shem la hikai ye ki shaphang kirai bishar jong u ko Jerusalem to pendon burom yau trai ka Jingpule na gospel bakot kat ko Matthews kalenong bakhan yow kat khot arpu ar du ar panyo kat bagi senran kidang ye kendo lang ha Galilea Jisu la ong haki yaw khon ubrion sa ai tino aki kti jong ki briu bat kin paniap ye u Henry hakasgi kabalai en sepen mi pat ye u tegi senran gila sungsi hadu kata abau Jisu bat ki senran jong gila poi she kaperna kinang lom ye ki khajana shi teng shekel gila wan sho Petrus bat gila ong hatu no hikai jong pi u Jisu ye ka khajana ulo juba pa on Nau Petrus ularung hapo yeng u Jisu la kren shuwa ha u ong perkhat kumno Simon nang no ki siem kane ka perthei ki shemi ki khajana ne ki baingu siem na ki khon la jong ne na ki nong wei bat endaw la ong na ki nong wei u Jisu la ong ha u haba kumta ki khon ki laj ban siu la jar kata ban pen thot iki ki lej shakadoriau bat tu penno yo khwai bat jok kenjot iki dok kha kat ba ngan Nyngkong bat haba pi piet ya ka sentur jongka phin lap ya ka shekel shem ya kata
bắt lệch ai khi nông lum khajna na ka banta jonga ba jong phi cái gospel jong utrai